KFKJGP Rangblang Area Unit hapo gejingilam uba Rocky Fella Paliar u Presiden rengkat bergidkot adian gejing ujor kipat ba jong kathan mau tau pada mau sau bat Rangblang hak arterik urempang kelahir jurep ke office jong Subdivisional Officer PWD Roads ha mau sau. Badak kini kejinglit jurep kilalap ba omdenong tre setia kini ke office aja tang ke bagenong tre ke bedega master role. Ha kini kejinglit jurep keseng kelalap ru baki kuota jong kini ke office kila jot badap di gejaklia. Bad kila kelalong penban kijaka bagi samla kini yok menle iki kam sniu. Nakaliang uba Rocky Fella ulong ba habaya keren begilat patai kubor bagaseng hadian kejingyo ujor nagi patba bagini ke office kala pli rado kesenam arzar kendai. Dau Danggo ubadi MLA karani kor konstituensi hakutu kupor. Nrehidu mentah kini ke office kam shimla trekam. Kani kejing bamdon jiginong tre kini ke office kala bu jeng ia ekipat ba namar day tang kini ke office sorkar kabadon hakani kathan. Kumta keseng kedawan ke sorkar batsim kia kini ke kam kumjuru USDO bu uday bandon bet hang ni rengkat baginong tre baro kenang bakanong kejing mentoy yakipat ba jong kathan. Jurep yaki senat trekam jong kini ke office. Hakiliang barok kentup hakabayadai bat karoy kapar ki development ki baper kentup yaki kijing pelilinti yaki surok yaki lenti ki sengkin ban penha na banta jong kani kadong kathan kijing donkam jong ki kot kisla hakabayadai bat ki pajba kijing trekam jong ke office hakabayadai bat ki pajba kam dei ba ong ba ka office ka don hangne henry kijing trekam kadai sama kruat kembang alaban henry labu ya kanega subdivision la pli ya kanega subdivision na benta ka jing mentoy jong pajba kumtaru kinong tre kidai ban long bet ki balong tikna ha kanega office kata ka message ka bangi kwa kum kaseng bat nang le sakmat kum bangalaban arsin kaseng kanom ino ya kane kanang yai budin bat nang yai budin nang le sakmat ngim kwa baka dong kathan ka jongi naduk ki spasnem ki bamensua haduk mentah kidang long hikumjo klamdon kano ke jingkeladin ngingi de ki breu ma kane ka maset ngadi banai bangiro ngidi ki breu ngiro ngidi ki human being ngimde ki mrat balaipat piwan menbu ya ka office jongi ka office na mata kayap ka im na mata ka jing donkam jong pajba babun henry pi penlong yangi kum ki breu ki bom lerkam hae heeru ngiro ngide ki mensem ki bakordor umdei ba tangki wi ki jakat ki balak hamlong sor ki yo ya ki jeng kordor ki yo ya ki snat trekam ki babha ngiro hangne ha ki jeng longdok ha ki jeng long rangli jong ka dok jong ka dong ka than ki jongi ngidei ki breu ki badai ban yo la ka jong ka hok ngidei ban yo ya la ka jong ka ei ka ba ka office kala benset ban wan bu ya kane ka benta hangne ka snat trekam hangne ngiro ngide ban yo iki jing mentoy hangne kata kadai ka kubor bat kadai ka message bangi ngi ai kum ka kruwa sha USDO badepet ya kadai ka office bat hagajuru kapor kalong ru ka jing kentu na banta ka sorkar bakam dai ban simsting ya kane bat lada USDO ringkat baka sorkar ka badepet ya kane kin simsting ngi kum kaseng nang ne sakmat ngin sim dagawi ka senjam nakaba pan pentulun hakabayadai bat karoy kapar jong kan negadong kathan hi barokawai.